Nasokumen hanigapor mga don bat iba Lovingson kapran. Lovingson sobha pini thu khamhai ladi hagnigapor sheki khon samla bat sheki pram ngi baro. Kulai shibun am dagani kalat kaba ngiyo ban ya kran kindian hakabai dei bat kejingalam kejong blay hakejingim kejonga kaketang kejonga kedai Lovingson kapran ngadai na kashnong sorenkham bat ngadang shu pendap ya kejing pule haka Master of Ministry na IAS Philippines. To hagnigapor ba Lovingson nakwa ban kli kejing kli ya phi nadu menu pila peniso bat kabalang 7 Adventist bat ke kadaw kabah khmat kabah pelong ya phi ban peniso bat kani kabalang kom ukhna samla kom ukhon samla Haswa bangan penyeso yala de rengkat bat ki bahayeng syaka balang 7 Adventist kumbashi posnam haga jinglong kena bat haga jinghe jingsan kumukna ngaklam le jingeseng ban ngasngau ba ngadon kam ya ublay ngadon shibun yagi jingkeli hakabai dei ban kaktien gejong blay hakabai dei ban kajinget kristan ban kumno ba ya kajingem gejongi ublay udon ya kajing temu ka babha hapadang chong katu gejing jinja chung tu wisnam rengkat kajing duai de hausnam ajar khada hadian bangala deb ya ka 12 ban ngala sedang ban pule ya ka BA hashlong ba ngayo ya ka lan ban tep syapang kani gejingen hakaba ublay la panan kam ya i pastor evangelist Calvin Tangliang ba in one ban ya pule bible bat kayeng gejongi badai hau November banai ban ajar khada bangala shem ya ka ching pen baptist hadin chong ka ching ya pule ka bible ka ba benya ba Lishbon ba Lovingson ke kadaw ba pelong ya phi ba pinjet ban puli ya ka line theology ka bangi joong le puli pastor bar kumju news ngo ba philej ru ya ka 1000 missionary kumbang ala ya tu haswa hadian mangala depan pule ya ka class 12 ngala sedang ban le BA ni hasilong ban de hakta ka por bangal yo ban dep syapang ka ching shisha jong ka tien ka jong blank bat ban suma khu ya ka singi sabatan ka balang ka singi ka bahinyo te ngakwa ban le ai knang ba ngan lai na ke ki ba haban le hak singi sabatan hapadang jong ka jing duai blay play kala play kalanti bat ka dei ru ka jing krang ka jonga bangan tre ka kam ka jong blay nadu badang ren bat ime I chu duai I chu kan kantang na ba hakawi ka singi ngan tre ban nga shim ya kane kom ka jing khat ka jong blay te hadin jong kata nga dap ya ka jing pule sausnam nga pek kumno ba u shem bat u penan kam ya nga batu pendap ya kecing pule kejonga baro sausnam ngawan naka longyeng longsam kaba duna penban blay udan renkan dan ngaperkat nong lada blay ula kerku yang habaro kini kisnam batu pendap ya kecing dan kamu kejonga manayo ya kat kini kala ngakwa ban ai kecing syakri hakdin perengong voluntarily kum missionary shano ba blay khan badai ha to ka por ba ka 1000 missionary ka ay ba kum kani ka jing kalat ye ki samla ba ken lej ban shakri kum ki missionary shano ba ki pha te nga shim ya kani ka rai ban join bat ki ban nga yo ya kalat ban lej ban shakri hasikem hausnam ajar khanyo hadin mala deb ya ka BTH na spicer to blashibon sakawi ke jingkeli hadin ba pila pendap ya ka theology but pila lech ya ka 1000 missionary ke jing ya shem ko jong phi but ke jing ya lanti ko jong phi hadin jong kita kisnam hadian bangala dab ya ka BTH na spicer but join ya ka 1000 missionary movement ngasham ba kidan shibun ke ba ngadang dan kam shushu bantem kiba kumno ngin job ya ki mensim ha kata ka rukom katkum ka chingdon kam jong kibril dengan duai ngong try lada kalong keman ke jong me bangan yo shushu ya ke chingpen tebet ha ka bai dei bat kini kalyang ngakwa ban shakri ban ai ke ching shakri ka ba bhatam to sha yang ha ka por bangadang khana kumne bangan nang kio ban nang e pen tebet ya ke ching pule te ngaklam poi perkhat kumno blay kalan
hakaba ngayo yakala banle shadu sha IS ha Philippines ban ngadan hang dei kumba shisnem shitang kalong kai ka kamba kaba ngayo yakala banle chite ti hang ni ka por ni kwa bani sngo ka message la ni ka khobor na phi kum uwe ni ki samla pa phen ai ru ka khobor ka jing I'm same ye ki para samla kumno ngi de ban long kumno ngi de ban ya ha ka jing em ka jam same ka jongi kham tam e ha ka bai de bat ki jing puli ba ka jing shakri ka kam ka jong play ha khule shubon na ka banta ka to ka jing kili ka Bible ke to ha ki Proverbs kala nang ka balai khat ka san khat bat ka ban vel shania how try dala ka do not pa but ha ka jing dwai rangkat ka jing shania ka jongi how play ban ya lambe jingi kata ka de ka e ka bang kwa ban ya sam bat ki para samla kan thei bat chinrang to ka jing kli ka ba khadu ka bangi kwa man snow na phi te ka e ka bangi kwa ban snow ba manta phi le ayu phi trai ayu bat phi don hang nu menta nga trei kum na school in charge ha ka na ki school ba penya da ka 1000 missionary movement ka badan hang tai ha West Bengal ba ni le ya kane ka ministry man job ru ya ki babun ki min sim lang ba ki school to blai un ngar khu ye phi kham tam e ka ji shakri ka ju phi yo blai bar kum ju kham tam e habang ye don mata bani kan tiwe lama ku spell ka jong try ngange ni se shem yang ha ko ka por but ni se yo smo shu ya ki ji plam sim na phi bishbon